Ka jingmi ki kenrum kenram hapo ka shanong wisni ka bahap hapo ka raj nong tham hapo ka jingpe jingkmi jong ka khai rim sim ship halor ka kam ka bagila don arngut kiram ba shanong ha ka wai ka shanong urang ba shanong ubala jit da kipai ba uba brising pengrup bat urang ba shanong ubala jit tang dagi katu kane uba record kharkrang haka khubor ka balami haka Henry tarik ubanai Oktober 2024 na kaliang jong ka kanhun uba record kharkrang rengkat kidkhot ka ti kanhun jong u ki pensyai sya ki paitba bat kumjuru sya ki ofis sarkar ba orang ba shnong ba shisha ude uba record kharkrang hadin balami pat kaniga khubor halor ka jingkam ki briu jong uba record kharkrang da ka ba peniru ya ki kot gisla ki balayo na karaj ba ude urang ba shnong jong ka shnong wisni na kaliang jong ki paitba shnong ki lakhiwin bat ya lumpai ba ban persya halor kaniga khubor ka balaong ba uba record kharkrang ude urang ba shnong jong ka wisni kumta manta kasngi kini kinong shanong kilai lumpai ba hakamat ka ying dorbar da ka ba pensyai halor ka khubor ka bala depenmi na kaliang jong kini ki pait ba shanong kila ongru ba baro hapo ka shanong kitip ba uba brising pengrup ude urang ba shanong jong ka shanong jongki ka shanong wisni hakane kasngi lapnia ya ka jingilang da uba prowel mensong ubadeu executive committee member jong ka dorbar shanong ha ka jingidon lang jong ba bansyai wa lang ubadeu secretary shanong ikong nedian si pengrup ibade idkhot jong ka covid-19 management committee uba ya teilang mensong ubadeu secretary jong ka vec ikong Roymond nongrum ibade secretary ka managing committee ka Mauhati Pelun Upper Primary School ikong Bitha Dekhar ibade president jong ka Sianglong Commission wisni usamla Johnny Kshar ubade president jong ka Sports Club wisni usamla Ribok Lengdo ubade secretary ka Siang Samla Shanong wisni isamla Bahun Sha Kharbi Khiu ibade idkhot ka Siang Samla Shanong uba Prosing Rangtong ubade chairman jong ka Vigilance Committee harangkat kite ki paj ba Shanong kine kinong ilam shanong kilaong ba brising pengrup ude urang ba shanong ubalajit dagi paj ba shanong bat ubatre ya kikam hapo ka shanong kilaong ru ba kimla ban suthu kumno ute uba rishot kharkrang uyo ya kasanat nakaraj lengba dakane ka jingpen syai hagilat pathai kubor babaro ki paj ba kintip bat kin ithu ba brising pengrup ude urang ba shanong jong ka shanong wisni bat ubolong ru ha ka ju kapor chairman jong ka vec uba peniat ya kikam NREGS hapo ka shanong ki paj ba shanong ki ongru ba brising pengrup usimti ya ka kamrang ba shanong nakakti jong ba full klat ren tathyang ubade urang ba shanong barim ha kane ka singi ka balayelum ya kane ka jingyalang paj ba u secretary jong ka shanong uba bansyai walang ula pentip ba urang ba shanong uba brising pengrup umla bandon rengkat ha kane ka jingilum paj ba namar udang hab ban syong quarantine namar kum urang ba shanong ula lech ya ka jinglech on tap ya uwei urang ba ubala klat ha kane ki singi ki bladam ubala penbena ba udon gijing pang coronavirus banlap shushu ya gijing shisha na kaliang jong Riboy News ulalej banjengo ya uba brising pengrup bat lalap ba uba brising pengrup udang syong pen kerpang ilade ha kawai kaying ka ba kerpang ka badon haying sa jong u uba brising pengrup da ka jingedon lang jong ki katto kane kinong ilam shinong ula peniru ya ki sakhi satar ba ude urang ba shinong jong ka shinong wisni da ka dur ka baki hishon ha ka arp khandai tarik ubanai march arjar khat khandai hadin ka jingjit rang ba shinong banchimti kumurang ba shinong uba thamai bat ka resolution ka balasoi da ki chispa anyo pulaingut ki balawan poi ha ka jingjit rang ba shinong bat ki kot kisla jong ka shinong da ka jingya sikhi lang jong ki katto ka ne ki rang ba nong ilam shinong ki baidon lang ha ka te kapor nasoi ka banyang bat ban persya ya kani ka cingpen bena nakaliang jong kharkrang ba ula syuong lani syukno ya ba bi pangru ba udai ba syukam nga persya bat ngalong ru utrai shnong badon ka kemi hang ni bat don ki men ki para ki chonga kani ka shnong tengah dai utrai shnong paka chong kani ka shnong wisni tengah so ya kaban persya nakaliang chong kharkrang lelei ubalakam kum urang ba shnong kamut nakaliang chung ikum kinong chung shnong chung wisni ngatarai ki don ki nong chung shnong ki bompat itu ya u hadu kat kini kisni mar u kharkrang umdei utrai shnong uba lakha lapun uba syong basa akane ka shnong wisni chungi udei ubriu basuan hapka na satai sha umroi satai udei tang unong wan hapka kane ka shnong ka chungi
Ladengi ken nakaliang kakam sinong kam tau ke cia day nakaliang upud usam iria cokene ka sinong ka cungi ukar kerang umpatip nanu kasdang upud usam bat sanu kakut umtip hari unut ban kam hadu kat kini ke benta tingi penpau ya ke cing susi nakaliang cungi kum kinong song sinong ke badai hok ki trai sinong jong kani ka sinong ui isni ki balakala pun ibadon ka kami don ki men don ki para hakani ka sinong ni penpau ya kacing persya nakaliang kacing kam kacang karkrang ba udai orang ba sinong te kendiat ru hakani ka por ngalong ru umway u Sherman nakaliang kabicilan komiti baka ne ka dorbar pat ba jong ka sinong ui isni gabla penyay da uba bipang ru ngalong ru u Sherman bat na kapor si kapor ni yan ni pentelun ya kani kakam ilap ya kecing penuit kecing pentut kecing unu karkrang henry umla banle ai ikam gi yat dek te nakaliang jungi kum bicilan komiti rung i persya cur ya kani kecing le bat kecing keno kecing karkrang nakaliang kecing urang ba sinong jungi uba bipang ru i persya cur ya kani te kawai ru kalong ladengi ken nakaliang ukau nalor ba ulap persya bat uyale kat bala bat pendu hari ukat kerang hiu banongkong wan sim ya une ukau nongkong kini kipat ba nong song sinong kicongi kimpat lap ban le sim ukar kerang ula le sim nongkong ngalak li ya kadilar ke ba sami ukau ka ong banongkong ude ukar kerang uta ubriu ubakam kum urang ba sinong te bat ikini kibriu kicong upot kibriu kicong upat kibadon kumba nyau praying uyale ban kang uyale ban pensutu bakla ya ki rai upat nongkong ulet ban sim yo ne ukau te suba nakaliang kacunga kum u Sherman joko bicilan na persya ikane kecing kam cu karkrang ba udai urang ba sinong yangi nakaliang itrai sinong ke blak sa ibadai hok kita itrai sinong ngila tung bat ngila cit ru ya uba bipengrup ubadai urang ba sinong ubadai ban penyaj hok ya ke sinong katau ke cungi hadu kat menta kasni te nakaliang ke cungaru ngasau batang katahi publai sibun ani kinong kibayadai bat ngi kibahajan ilaban yo ita kisanat ilaban yo eki eru jingdan kam jungi klem kejing pensisya jong bobuan balang kahangani ngayeng ban persya ya kejing kam jong urikot karkrang ba udai urang ba sinong jong kani kesinong henry u la shutung sop kumaloong kini basyakmat da usiem raj jong kani karaj nong tham klem kejing tip jong kipat ba bobuan balang bala thongi kanu ka zakaru yimsem na tip kata ti kumta ngayeng hangni ban pensyai ngangade ka khot bat ngalong ru ano hikay kani ka school kabang hikay buon tali kisnem bat ya ka MC ka jungi lathung bala jit ru da kador barsnong te yang sakawai pat ka komiti ka bangidon kamtam hakani ka corona pandemic ngidon ka komiti jong ka CCMC kabare ka community covid management committee baladep thung baladep formika da ka jingidon lang jong idang ba snong jungi ita iba bris pengrop walai imdan hangni namar ba isyong quarantine la dia bailawan ban on tap ha ka si jan ya itu i parasnong jongi ibalak khat no te ya kani committee la form da ka jingidon lang jong ki parasnong bat kum tangar ulang katkhat ka member ha kani ka CCMC bat ya kini ki kena ki bawan pulin ha sabar bat kum juru ki bawan tre ti haba ki lawan phai na ki jela ba pher ba ki poi hang ni ki don ki kena ki bla poi men miet siteng senia
bat hapadeng ke jing jor jong uslap kani ka komiti ke jungi sengkat ke jing don ke jungi klem thai bat klem salia nakabenta ke jing bhalang ngi shong ngi ya am bat ngi ya pediang burom iki tie ya ka jakasa jaka shong jungki menshwa la penya hakani ka skul ke jungi la kier ki jingkier ban ya da na ke jing room ya mi pathar jong gi nang shong shnong bat ki khana la penshna ya ki la ka jong ka pan khana kumba de ban le la penya bat la ko ngo ya ka an jong ko government tie hidan hang ni ki khana ban pensi shai ki bat ki dan ki kot ki sla jungki ka ba ki la yo na du na DC office na hospital nang tai ki report ba ki la test ki dan hang ni nada kwa ban pensi shai kita kiti ki khana jungi ki dan hang ni sngo ba ban yang ada yo pi ong bangi shu thong yo pi ong bangi shu lam ler hare ngim thong ngi nam ler ni krani ki ai ki jing shisha pe yang ngasuk ngsababan kha ki khana ki dan hang ni ba ki dan kap dok ani ngot ro ki bom dan ngsababan yang ki khana ki ba shong quarantine min hakan ye kita ki khana ki tang lai ngot hane ki dan sa arngot lai ngot ta arngot kali ka khon jong na te idan sa iwai pa de nastai nga nakabai ka dong bat idan ikmi hang ni ang ba ita ikon jung idan padeng ka jing sngop shitom ikam wan te kumta kidan ki pa ja bat kidan ki boy hang ni te da fit kwa ya ka jing shisha ngila pet te sa ka pat kata ka jing shisha te kani kolong ka ka bang isngosi banyu namar ngi don hang ni ka committee ba per ba de form da ka jing don ka jong irang ba shnong jungi kini ki ba ki ba sakhi ba de jet da ka ba heb vote ye ka de ka jing shisha hadung ka kala ni ka bom dai phi kam ki ba ka kala ni ka bom dai snga phi sngo da ka sor ka jong phi om dai ba shu thok mangi he ha ba ki shong ko tan ki khana hang ni lawan MLA lawan MDC lawan ka tu ka ni ki nong yami khamat san par thai banwan ai ki jing rap na bantang ni ki khana ki shong ko tan rangkat ka jing don jong ibarang ba shnong jong i ba blessing pongrom halor katu kajing penmi khubor na kaliang jok tu gerang ba ha kalat pathai khubor riboy news ba katu ka khubor kalong ka babakla bangi na kaliang jok pai ba nong shnong ngimla ban priang dal le ruam kade kajing le don bor jong ki bor balor kum karaj kai hima bat kuwe ki wai rude dengi na kaliang jok nong shnong ngim menjur bat ngim hun satia kumik tu ki jaj jing penpana ki jaj kam sniu la shi ong no ilong no kum ki kam sniu ki ba pen shitom pen jenjar jimut yang ki nong shnong hadu ki skim ki wei na dong shadong ki skim ki ki mya chu tang na kadau baki don maki ki nong penwit ki nong pendu bor nong pendu but ya ki nong tre kam shnong ya ki isi chong ka shnong ya ki wei ru de ya ki vigilant committee ya ki sang samla kin mi ki wei ki jing jenjar long no kin sim kabu ki wei pat ki nong chong shnong ban sim kabu ka shnong jangi lane nak ki wei ki para marjan shnong te ngas ngo ban pau ka jing persya ya ki nong kit kam jong karaj nong tham wat ya ka hima hiro bro kowe ba kam dei lane kambet ban sim ya ka bor hakti ka kam kariti ka dusturi jongi ka jaj ban riau ngi ki pat ba ngi sim ya karai us iem u kme udai nong penskam ya ka ba ngi ki pat ba ngi la yarai udai tang unong penskam halor ka karai ka bangi larai dangi ki pat ba nong song sinong tenga smo ban bu kajing keliru ya ka autonomous district council baka penslam banwan hireng hania po snong ha ka tu ka shwa jong ka election MDC ka balalong hauni usnam arjar ka khandai ha ka jing sisha na kaliang jong i ka snong ngila appeal support district council sa autonomous district council KHADC handrai na kaliang jong u IM jong ka ilaka ulabu porno ulabu tangno klempoi SSA kani ka penjenjar omtang yaki office sarkar ka penjenjar kamtame yang i kinong song snong hang ni hadu baki ai ki jing mentoi simet lani jing mentoi nam ta ka snong ngim yo shu kilong ki bom sngo tanat te hai we dei bat kata naman nagaliang jong ni he ke snong he ko we inom tip lu fa hey te
Thì hak bed ke jing tha jong ni din bala yo ya ka report walong positif ni sab tha. Bat kata ke jing tha jong ni bangi ni tha na ka bor jong ni. Tang ke sinong rei lang ba ki bor ki jong ka hel ke bakala tha ni ham pan song yeng suwa. Kenin bang se kin ban ko ngu. Ban ngis nge bangin nom la alai te bat sarkar ru. Don kam ni ki office sarkar ni don kam ni ki jinyarap ki sarkar. Ini don kami ki doktor kena yarap jong ki pang stom ni hap ko ngu kai te habe dei be ke jeng kam tong ba snong ni kata te namar ngin nom lek bani keren ni ki kam snong thi kata ke jeng berta jong ni bengi ni keren persya yu no rei ni berta be yu no song snong borok ko te kata ke jeng kam rong ba snong kejingjit rong ba sinong ngangam de bangalom hi thi ki dorbar upai ba ka baralong ha ka at khandai tarik chung bunai balai mo 6,000 khandai Kaca kelar. hadin ba iba purklar dan tatiang ila ino e kakang lembang ka kot resign ke chui ka balai pois ni te kani ke dorbal kelas ngudai pat da ko ke sul ka na pelong ya ka woi ke dorbal ka kena tarik ban pat main kitkam di om tangkat ta haswa ba kan jit ne pelong ke dorbal kladek banta yang ba ki pusta bisa ki dukan ki tes ke ban penbena ya kinu ki rong ba ki bakwa banyak kontes nasional kinwan sekmat reha kata sengi don iwairu ibami na kata ke guru te kador bani bro koi kelas mudai ba ka perkanti hanga ibat ngakloi ben diang lembar kajinga trelang jong di ekstik bubun te ka don kedur kabangilasyon ang ketugas niya ki ekstuk ki jeng. Lada ki kwa bantay. Taki don pat ka jing pinsya kata kasanat. Lai kasanat jeng kadai baik upat ba. Ubala soy de lagi jeng gikti. Ubom nang ban soy ru ulasyon. Lembak ki seprekti. Kejong kitrai. Kabangi pun bori ni no. Ke lain nang ta kenyang ke ban ong ko pat ha ko bedai bat ke jingkam jeng itai ba kharkrang ke mal simdon tak tak dorbar ha ketu katarik kum balapa ngangit ba nakaliang ginong sang sinong nakaliang sinong bat tip kumju kini kilong keme kisomla ni kila ya keren try habe dei bat pintam ni nakaliang jangan num don ai namar gede kini kedai ke dorbar ke plasai bangala ban longhi lada kum mala panmi ha uri bohiniu bala kentha banga sukam lada kalong ke basisya ke banga sukam ngaklor ban priang ngalong ru bala kre ban ngat akan ke kendon ban stop renga don kesebut begini kisi pa new fulai ngut ki bala soy lagi jong ketem kida te nagaliang jengang ngam dan ni tang kita manganok kumba ki ya kran ki pajba sinong ti mane ki ong ba nakaliang jong ki kunhun jong ba kharkrang ki ong ba barok ki belek yon tep ata sing ki klem song quarantine pilak ban matai kita ke jinsa kumurang ba sinong ne nandu ba pi wanang te pi klem belek chuk chrum chaneng te hambe le bet kata nako burom ye ki balawan bani keren balawan maringdur ya habanga hadin mengalami nang tei ngawan hayem
Hadin manglayo pa dia kata kubol bat ngawan hayeng ru. Maladon lupa lagi jong ke kamera. Nganam pengklek naman ngidon ki kuan ksiu, ngidon ki kuan ki barit. Ngalawan ngaladon lupa lagi jaka ban tia. Hari ha kapor sitang miet. Lapun itu ketor bang ba. Uni urang ba budang temne. Dormi ke report positif. Hangtang kreditren ngakir ngabatia. Ngalap persiang ban puan ru sitinong senong di bangala ban puan. Kidan ki blak tia badon ki betang yok ban kren. Ya kata ka di kisah kum bakal. Tang las hadin ka tu ne men step pat hak sing bulai nilai lum kroi. Di para orang ba kumju kene ke komiti trong ka covid kat kendai kabang hidup pediang burom ye ki kuan samla jengi nadu petiwan keleng jaka fel trong ka state kerinja nila pediang ye ki dan nadu katu kopol hingila ko lupa ye ke jeng tha jeng soka ye hadu menta te dang ye ko ngu dan nadu katu kamiet ba nila tip ye katu ka kuwaru nila persiang ban pentip lupa apa kalong kumta hari hak sing boleh mesti ni pak partas don ke bagi bol jing sawa ki gol jing sawa sia kinong sang sinong barok ko ia kata nama hadin mengila perta ila ding lasyong ya ki jing ko ngu bat jing bum ko ngu jong kita kinong sang sinong ki bum tre syong ngam tip ngam yo isu nama bangang lasyong ni kum dong yo i ki bayo i ke long vei tang gini kinong song senang ke bak lem lei hak tu kecaka nama la pha ban syong tang i kitu balai hak tu kajing cia om ye ki wei pat